Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kalong salon sarhi baro babon ki long yeng ki don hapadeng ki jing jinjar namar ka jing khangdam lane ka lockdown kaba ka sarkar jala kala penbana namar bakila do banlet belas ni bat kane ka kta ye ka yeng ka sam jongki khamtam ki ba kamai men step bat bam da me henry wat laki hap ban pen ko ngo yaladi ban shongkhop hayeng bat ban bo di kindon khnang ban light na ka jing sa priang jong kane ka khlam hakum kane ka por ka jingyarap markliang kalong ka badon kambha hapo snong po thau ba ki ba khambit khambiang kin yarap lem ya ki ba khamduk kham kurdo tang ban ye imlang kawai na kita kisnong kabale kumni kadai ka snong mawyong rim kabahap hapo upo usam jong ka maulai hagani ka snong ka borsnong kala shim ya ka sen jam ban kamper king ya ka lek kawan bat ka yat ka yeng jong ki breu da ka babu di ki volunteers haman la ki lat bat ki dong khnang ba ka snong ka thau kan light na ka jing sa priang jong ka ni ka khlam ha ka ni ka snong ki para snong ki ba khambit khambiang ki ano senyang kat bala ibor ban penmi pisa ban yathet ye ki marbam ban yo yarap ye ki weipat ki ba khamduk kham kurdo bat ki ba khamduna ka jingyo khamtam ki ba imda ka ba shulet belasngi namar ba hakini ki por kim yo let belasyo ki seng longkmi ki shimya ka benta ban song ye ki marbam kum ukhau upan udai ka shini ka umpnyang bat ki weipat kat baki seng samla pat ki shim ye ka benta ban let penpoi ye kini ki marbam shaying jong kita ki breu ki badan kam habaya kren bat urang ba asnong jong ka mawyong rin uba sorbar lingdo nong pior uliat ho bahado menta kiladon kumbasau po teli ki long yeng ki baka snong kala let ban sam marbam uliat ho susu baki marbam ki dei ki balano senyang de ki para nong song snong bat ulo ong bakum kasnong ki hap ban shimhi yakani ka benta halade ban yarap markeliang namar baban suap na ka sorkar amla ban tim lano kata ka jingyarap kan wan kat baka kampat kaladawa kat kum ka order jong ka government ni follow ya ta te hamal ki dong ni bu ni ki volunteers but nadu na step hadu damit nagaleng volunteers kajing trish tong jong ki kam te lakam ya jing postet ni khunyang jong pang covid kat khandai te habide bakani kajing trish tong jong ki volunteers kalong KA kaba kajing rap nam ta ginong song snong iwi piwi but nila perbena nila anong sapo snong lembak ni tenghong but kaya bang sotanan ngai kajing khublei ki nong song snong kumju ba kilong ki belangai but sengap ni bangi na kaliang snong nila batai yaki nadu kirukom kumno ban lekhot yagi yaladia khamtam ni khulong khna ki khon ki jong ki tu ki long yeng ki badan hapo moyong rem ban penung kam hok ya kamas ban site yagi ti khambun nangta ka social stand wat la ngi song kana hayeng kata ka na kaliang jong snong ila batai aman lagi kliye ha baidai bakini ki basong quarantine ha ki dieng bakher kidam ki yeng ki badan ki bayo positif ki bahaban song posngi nang taran kat bukti kilong yeng ki bahaban song quarantine ki badan ka kontak bantu i bayo positif te kom ha ki tu ki yeng
Bak khamtam kitu kilong yang hakan ke lockdown momenta kitu kilong yang kiba syam jenjar palat kaba sotorat kalong ba iseng long kami jong kasnong moyong rem hapo ka jingpet jong i presiden kilawan ban ya konsol bangi makidon ki long kami kiba gloy dala dia bat banyarap lang namanta ban penbiang kabam namanta ti kilong dia menen kasni ka arfun rotary tadi kasin kabasdang jong kilong kami hakaba kumba sauho teli kilong dia kibadan kam kerki ikani kabam nakaliang jongki la kloy lalong ba lala ban lek ban lemba ki volunteers ban penpoi kini marbam hamal lek kliye ki marbam kilong nado khau phan upiat udai ki nutrila ke jinang kam kiba kitu kinong song kitu kilong dieng kinong kam ita ki marbam te sajisian nakaliang kajonga komurang masnong nga ai kublai ya ki senglam kini bakhamtam kini ki sang sama kibla tremon sobha kom ki volunteers ban penpoi kini marbam haman lak television kidon ki long kini ki long yeng ki badon kamansiam songsen para brio khamtam ki long yeng ki badok ki besok klem dat dan kanu wono jing sio kajing troa subhan nakaliang jongki kat bakila hadu ba ngilala an penangkam hadu baki phau kalik yeng wat mentak singiru kilong kami tham na song thai kilailum banpa yakibam nama kidang dot shu kilong yeng kiba min hab ban lek penpoi nama kajing song lockdown go jongki klam yo shu ban yak kam kin tre bakin kata bakin lek la belag singi te kani kalang ka ike kanuksa kabaki long kemir ka padawas dong nyala le jak ike badan kam palat siba palat ko makini kipor kabasukhya baha kalong hapreng ha kani ka kini ki bayo positif kidang ki long yeng ki bam long ban yakle badan tang a kamera ki bapli teng kilit mangok kilit sabar toilet kini ta ilong haju te habede kania nakaliang jongki itu ki bahayeng ki bayasa ya lang baki long kasam jeng ki te nakaliang jonga ngapun po ko burong ya ka managing committee jong ka school ka khama undang maplang kabla subha sakasnom ya ka school banbu ban quarantine ya gitu ki longyang ki badan kam ban quarantine hang to school kani kalong ka kajing iram nakaliang jong ka committee jong ka school hapo kajing alam jong i president i chairman bon i secretary jong ka school te nakaliang jong da bos dong ya ku blay i kitbok kerwiang bau blay ragnar undon kat yaki bakinang yo bo ka bakoi bakhya ya ke jing sebun ke jongki nak bentang male kini tom ke bawah